Phi, ka jingrung ka jong nga sha ka saiñ pyrthei ka dei ka service kaba ngin ai sha ki paidbah, bad kata ka voice lane ka sur jong u paidbah jong ka jaitbynriew hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, ban long ka sur jong u paidbah ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Ki don shibun bah ki mat, ki issue kiba nga la rah kum u MLA, naduh ka por kaba nga la jop nyngkong bad haduh ka term kaba ar. Te nga la pyrshang shisha ban long ka sur. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga ba ngan rung hapoh assembly bad nga la ïoh lad ban long ka sur. Hynrei ban shu long ka sur khlem pynurlong ka don ka jingsahnod. Dei namar kata ka daw ngi donkam mynta lyngba kane ka revolution ba ïa kata ka sur kaba la ju ïohsngew hapoh assembly ngin pynsawa nabar bad ngin pynkohnguh ruh ïa kita kiba don ha ka bor ba kin pynurlong ïa kita ki jingangnud ki jong ngi. Nga tharai ki don bun ki mat kiba nga la rah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Kawei kaba nga la rah kum ka private members bill ha ka por ba nga long MLA ha ka snem 2009, bad kata ka dei ka compulsory registration of marriage bill. Ha kaba wat ka party kaba nga don, namar ha kato ka por ngi don ha ka sorkar, ka la don ka jingkyrpad ba ngan ym dei ban rah ïa kane. Hynrei namar nga sngewthuh ba ka long ka kam kaba donkam katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, ba ngi la kren ruh sha ki paidbah, ngi donkam ban rah, ba nga la rah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Hynrei ngam shym la ïoh ïa ka jingkyrshan. Kata ka la pynlong ïa nga ba ngan hap ban rah pat ïa ka ha kawei ka sien shong dorbar kum ka motion ban pynsngewthuh ïa ka jingdonkam. Bad ka don ka jingpyrshang ba ngan bud dien. Nga la rah ïa ki mat kiba ïadei namar ka influx hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Nga la rah kum ka motion ïa ka influx, ka jingshyrkhei. Nangta nga la rah ïa ki mat kiba ïadei bad ka border. Nga la rah ïa ki mat kiba ïadei bad ka healthcare system. Kumno ban ai ïa kata ka affordable healthcare ïa ki paidbah, lane ka jingsumar kaba ki paidbah ki lah bor ban ïoh mo. Namar ngi tip ba ka jingrem jong ka jingsumar mo ha kane ka ri ka jong ngi ka long palat kaba ki paidbah lehse kin ym lah bor. Dei namar kata ka daw lehse ngi i ba ki paidbah kiba duk bun kim lah ban leit sha kita ki jaka sumar namar ba ka rem eh kata ka dor jong ka sumar ha ka koit ka khiah. Kum ki nongmihkhmat, kaei ka mat kaba ngi rah ka dei beit ka bit ka biang jong u paidbah. Ka dei beit na ka bynta ka lawei ka jong ki. Ka dei ban pynskhem ïa ki longïing ki longsem, lehse kum ka Compulsory Registration of Marriage Act. Kaba nga la ai kyrteng the need to have a compulsory registration of marriage act. Dei namar kata ka daw nga la shim ïa ka sienjam mo ban sdang ïa ka clean politics campaign. Kane ka jingïalap ka jong ngi ka clean politics campaign kam dei tang ba ngin ïoh ïa ka synshar khadar kaba khuid. Hynrei ban pynsngewthuh ruh ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad ka politics. Kumno ba ki paidbah kin pynshong nongrim haba ki jied ïa ki nongmihkhmat. Ki dei ban tip kaei ka sorkar, kaei ka kamram jong ka sorkar, kaei ka kamram jong ki nongmihkhmat, kaei ka hok jong ki paidbah. Kita baroh khoit ki jingbatai bniah ka jong ngi. Nga sngew ka donkam ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Te hynrei ka dei ka kamram ka jong ki nongïalam bunsien ban pyni kein ba haba ki wan ha ka bor ki pyrshang ban kren ban rah ïa ki mat jong u paidbah. Te u paidbah un ïa kynmaw ba kane ka party kaba nga kyrshan pleng ka rah ïa kine ki mat kumba ka la kular. Hynrei lada ka party kaba rah ïa ki mat ha ka shuwa election bad ynda la dep ka election kim rah shuh, ka pynlong ïa u paidbah un ym sngewthuh than ïa kita ki jingdonkam jong kita ki mat. Bad u paidbah ruh u lah ban ong kan myntoi ïa u phin ïa sngap ïa kita ki mat, namar ynda la jop ym ju don ba kren ïa kita ki mat, ym ju don ba pynshong nongrim, kam don jingmut ba ngin ïa sngap. Bad dei namar kata phin da peit ïa u Khasi ïa kine ki khynnah jong ngi mynta ki i lip rong. Kim i don ïa kato ka, phin peit ïa ka pyrmat jong ki, ki i duh jingkmen, ki long insecure, kim don confidence. Te kata ka dei kaba ngi donkam kein ban sngewthuh ba ka la dei ka por ba ngin sei ïa kine ki jinglong kiba bha. Ban pynkynmaw ba ngi don ïa kine ki jinglong kiba bha. Ngim lah ban ong ba u shynrang Khasi baroh u long ba lyngkrang. Nga ju ong phin shem nangno kum u shynrang Khasi ïa ka pyrthei baroh kawei. Na ïing ka kmie u mih thylli, u leit ban establish ha ïing jong ka lok, u pynshna ïing ïa ka lok, u buh skul ïa ki khun, u pynthied kali, u pynthep pisa ha bank. Kum uta u shynrang phin lap ha ka pyrthei. Te kine kiba ngin ïa kren. Bad kumba ka long mynta ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingpang, ka don hapdeng ka jingshitom. Te kaei kaba ngi donkam, ngi donkam ban heal ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ban tei pat ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi donkam ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Kam don kano kano ka jingpyrkhat. Ho. Te nga ngeit ba ki i ba lyngba kane ka revolution, kane ka revolution ka long ita i pliah ding iba ki briew ki sdang ban i ka jingkyrmen. Bad nga ngeit ba ha kawei ka sngi in ym ïai sah i pliah ding, hynrei in long ka ding kaba klang. kaban pynim pat ïa ka jaitbynriew. Ngi la pyrshang ban ïaid ha ka lynti kaba beit. Ngim ong ba ngi la biang lut ha kita ki snem kiba la leit. Hynrei lyngba ki jingïaid lynti jong ngi ka la nang hikai, ka la nang pynrangbah ïa ngi ha ka rukom pyrkhat bad ha ki kam kiba ngin pyntylun ïa ka kam nangne shakhmat. Bad ngi sngewthuh ba kumba phi ong phi, u Bah Ardent Marwein un ym lah, dei namar kata ka daw ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingshim bynta jong ki paidbah ba ngin ïoh ïa ka jingkyrshan. Bad kumba ka long mynta don shibun bah ki samla ki longkmie kiba pynpaw ba ki kwah ban ïa join. Te ngi ruh mynta ngi dang pyrkhat ha kano ka rukom ba ngin wer ïa ki paidbah ba kin ïa shim bynta. Bad ngim kwah pat ba kan shu long da kaba shongshit. Hynrei ngi kwah ba ki briew kin da sngewthuh shuwa balei ki kwah ban rung lane ban don bynta ha kane. Ki ngeit ne em ha kane ka rukom pyrkhat jong ngi ba ngin tei ïa ka longïing longsem kaba khlaiñ? Ki ngeit ne em ba lyngba kane ka jingïakhih jong ngi donkam ban pynkup bor ïa ki dorbar shnong? Ki ngeit ne em ba ngi dei ban pynim ïa ka akor ka burom? La ngi ki pdiang kaba mut kita kin long ki revolutionist lane kiban ïashim bynta, mo, da ka jingsngewthuh, ym dei da ka jingshongshit.